Ngapadiang sabahaya pik para samla, bading ilang baro, lang makan kapor, jong jing syakri ke jong ibn sayo lang makan kapor, palu makan kasngi, palang kasngi, kabakar pang, kabah kum society nginyo ban rakhe, iki Easter Sunday, palang kasngi, kabah utrai, unong pun jing Jesus Christ, Lumshyiap, halor kading pna, palang day lang makan kapor. Kumukan kasngi, kabak kapertai saudong satlat sitlub, ni rakhi, ni kenmau ya ka, kamtam ya kajing job kajing try unong penim jing Jesus Christ, tementa, ipop, ban penim yang ngi kinong pop, yang ngabat yang ngi, bejot kipadem. Tu boleh undan kat yang ngi lembang kapor, lembang lagi syakri, lembah barok, kibentap ngasiop pendep. Ubelai rojong mensi mukhu Nongialam yangi. Nadon pas Sdang, barah duk ngini yo penkut ya ka. Kan kapor ngini pa chu ubelai Jingrwai. Ngini Duwai. Atrai ubelai bo ukpa jungi ubah meneng. Ubelong trai kimet mensi jungi. Iwan aingu. Lembang kan kapor. Abang idon kan ying mukhu kentang ngajong me. Begini yo ban syakri ban yoro manir pen brome me. Gerpang lang bakan kasngi, kapulong kasngi. Ngayon mau konrat. Ya kajing job kajong may konrat. Hoy ya kajing yapar kajing tap. Nakamanta konrat, ba't pinim yung ikinang pop, kipa jod, kipa rem. Dan nakat ingin lang bakan nakapor konrat. Hoy ya ilang tak lihat ru. Nangingit, bang mensim jong may Nongialam yang i. Ya borok kinang isim menta. Naduk kajing Jyrwa ya ro, kajing Pule nakti kajong may. Ba't kerpang ru, nakamanta kasyakri kajong may. Ban sayo konrat, ban bed. Yung sumbay katin ng jang may mga nakapor. Nga iti isang tiblay ng jang may. Iki ay baro nga sayo. Pan pendep ay nakapor. Sngo kan rat yung karpar ka jangi. Labay ngingo idam paring kini baro kateng tribe unang penim jang Jesus Christ. Menta pat hudla kata. Amen. Ngini peteng labay nga snok tilang ka Jingrwai. Kanambar ka ba prapsan na ka batamay. Kanambar Jingrwai ka ba prapsan na ka batamay. Bat san spa ang rupsan na ka Jingrwai ka bakam rim. Bat hadin kena ka Jingrwai. Ngelepen bay i miss Nadon, bay Nongialam yang i. Ka Pule nakti ng jong bulay. Bat ban buru hakmat jong bulay hagi Jingrwai. Ines nok tilang ka Jingrwai nambar ka prapsan. Lami Jesus Christ menta haleluya. Kasngi jingdop turisa haleluya. Hagading pna Lumshyiap haleluya. Jingrem jangi ban suspa haleluya. Pura saut ligi dekat. Prapsan bat prapun riu na khamrim. Lami Jesus Christ menta haleluya. Kasngi jingjom Balang
Hallelujah. Jingiarom bom jung kun. Hallelujah. Iban neng ya roya. Hallelujah. Bangkun ban men sim bakun. Hallelujah. Shua bengin let lay ke Jingrwai kan pen Pule nak gospel ulokas kala nong ba aku saw ke dekat ke beningkong adu ke bakandai iktian ki ba ongkum ni ha kesngi bening kesngi ning kong katayo hak haba kan sa shai ring berngod kila let sha kata ke jingtap kidara ya ki jing ubi ya ki ba la pen kre bat kila shem bala pen telun no ya umau na kata ke jingtap haba kila busut hapo te Kim shem ya kamet jong jisu ubau trai kala jate haba kidang ya khuslai shpang kani hakmi ru arngot kirang ba ila yang hajan jong ki ha ki jan ko bapher nai li e te kat ba le shak tieng bat ba kila ya pendam lagi khmat shak khendo kila ong haki balai pi wat ya uba em padeng ki bayab Don hangni Henry ulami pat tuken mau kumno ula ong hapi men ba udang don ha Galilea uda ong ba kadei man ai no ya ukon ubriu hak kikti gibriu ki bapop bansa narpna bat ban mi pat ha ka balai sngi kum tak le ken mau ya kiktien jong u tie ha ba kle let phai pat na kata ka jingtep kila ya thuo ya ki nie ki e baro ha ki khatwei ngot bat ha kita ki wei pat baro blen ku khuno Pule kien jong ung pendam ki jing ku pa jungi bab neng long ba khot ka teng ka jong me wan ke hima ta jong me long ka mon ka jong me try ngi wan ki ka bangin ai ngu ime ka ni ka por ba ka ni ka khlep mat try men la sha ingi try kum ki khon ki jong me bangin ya don ha ka ni ka yeng ka ba khot ba ka ba kan tang ka jong me try ba me lami ka jing em ka jong i try ka ba man la ka sngi try kan rat ni ai ngo imi in try na ka jingri ka jingda ka jong me ka jing sumar ka jong me try ki sngi ki por ka la let no try but ha ka ni ka sngi rukum jo try ho ot ka long ka sngi ka ba kerpang a try ka ni ka sngi try ka long ka sngi ka jing mi pat ka jong me try men arha jas na men shua try but kan long ka sngi try ba baro ki riumet kristan try ki ara ki ka ni ka sngi try ma ka long ka sngi ka ba kraw try ni ai ngo ye me kan ba mila phai u khon u batang ma kan pa ban siu spa na men ta jungi ki nong pop but ba u khon u jong me try ula job ya kata ka bor jong ka jingdom but ka jingiap a try but mula mi pat hak ta ka sngi ka balai but ban em shi junom try ba ka long ru ka jingker men ngi ki ba nget try ba ngi ru ngin yo ban mi pat try ka ta ka sngi ka jingwan ka jong me try kan rat ni ker pat me to isne ngi kin try kum ki khon ki jong me try kat bangi dang em try kan rat ai bor ngi try to ai ka bor ka ba ka jing pasat men siam khot u jong me try bangin ya da ka bor ka jong me kin try na mangi em try kan rat ki sngi ki long ki sngi ki ba e try kan rat ni dan kam kin try kan rat ya ka jingalam ka jong me try ya ka jing hikai ka jong me try dala de nginum la in try kan rat to isne ba me hi try kan rat menang ayangi try ka bor try bangin long ki ba shampang in try kan rat abangi ya ni yang bangi kran ni
kenang try kan rat bangin la bangin long kita ben play ka kerteng ke jong me hang no bangin don bangin long ki sakhi ki jong me try kan rat this neighbor men kan mau in try na ka benta try kan rat kan ni society hang ni Lumshyiap try ya baro ki nong ket come in try but ki du khat kum ju try nang pensan na me try da ka bor men siang wi jong me try kan rat nang try kan rat bakin nang la ban pen yare ka hima ka jong me try nang pen kop bor ki kan try kan rat bakin dan wi ka men siang bakin dan na try e ka jilong shi te live ne try ka kam ka jong me ka long ka bon sir tap try ni dan kam kan try kan rat ya ka jing krishan bor ka jong me try kan rat toy snei wa men kan mau try kan rat ya ki long yin kristan hak ni ka Balang ke jongi try isne in try kan rat ba me hi try men kur khu ka wei ka long in kristan kan try bekinang yo bon na me kan try kan rat bekin long ki bei duwai ba ki bei sharai kan try kan rat haman la ka khlip mat ka jing em ka jong kin try kan rat to isne bo men kan mau try kan rat na ka ban ta ki kon samla try ki ba bon try kan rat ki bang shu bakin ki ka yeng ka jong men try isne kan try kan rat ba men kran ha ki kan try hang no ba ki dan ka ni ka por kan try bekin sngowi ka jing khot ka jong me kan try bekin wan ban pa sha me kan try kan rat to isne ba men kan mau ki tu ki badan ha padang ki jing pang ki jing stom kan try isne kan try ba me hi men pen kya pat ki kan try na ki jing Tom gi jong ki kan try ni bo ti ru try kan rat na ka ban ta ka shakri ka jong me kan try ka ban sa me ka khu bor ka jong me isne kan try ba me hi men pen kop bor ka kan try kan rat ba di ka ka ba kan sa ma try kan long a try kan rat ka jing bam ka ba kan jam si mi ba kan long ka bangin na ben pen non ka haman la ka jing ya ka jing em ka jong kan long ka jing pen non ka mi kan try kan long ka jing pen kop bor ngi ka jing ai bor ngi kan try kan rat isne kan try kan rat ba mention ti ka por ka badang sa in try ha ka Jingialam ka jong me kan try sngo in try ka jing kar pat ka jong mi pan kin ya ka teng try bu unong pen em jing Jesus Christ la ka ta amen Ngi pen pa ko jing songu i miss in Nadon i bla shim me ka benta tu bla im kir khu ya phi bat tu bla im cha score ke jing Pule bat kum jo ru ke jing khor pat jongi lomba kana kapor ke jing Duwai ke kana kapor la poi shkui ka benta jo ke jing shekri abang ni osngo ya special lembar na imis Iaiman te kana kapor ka pat Iaiman sebab sim ke benta bat hadir ke Jingrwai jong Iaiman ngan khot I kong PB Wanswett pen pin ngentang ke jing ai ke bangin lano ashop ngen rung kana ging mani te kana kapor pat Iaiman bat hadir ngani I kong PB spring tang ngin ke jing ai I don't have to see him. I don't have to touch his hands to know that those nails pierced through to save a sinful man. I don't have to be there. Don't have to roll the stone away to know that he rose from the dead to overcome the grave. I know he lives. I know he lives.
Jesus the Lamb, the great I am, I know He lives. Kopanga ay nguyam ni, bamilong tang mami, na Jingiaseng pakalbri, siya jing tapateli ngatib mi, ngatib Jisu kon lang rot ula mi pat ngatib ngatib Jisu kon lang rot ula mi pat ngatib nakabenda ka baru mag-play. Amen. Pengen pendam ngejing Duwai. Kupa jingi babening kabango bat kaburam ni ai sheme. Ni ai ngai me ko trai kene kapor kabakodor kapor jong kesngi kaba kerpang na kabanta jongi ha kabangi yok mat ye kata kesngi jong kejing mipat ke jome. Ni ai ngai me ko trai paling don tang khendiat. Re meladon ringkat le mat ngi hakom kene kapor ban kesngi. Try be eat, I can go por, you one man eye, getting eye, give a red egg, get young, give a long sheep and ta, na getting good cookie bone, get young man. Try be eat, you long are you, drinking head scam. By getting eye, give a my eye, and I give that young, having eye shime, hate men pen man baha, but man roy, Yagabangilaban, Penyavik lama, gospel, get young man. Paling bagi ti kibat lot bor gijang iko try kan long ya gaban penmi yen try ko bor ya gaba menang penroy ko try bangin la ban long kita ka kikun samla ki bala ban tray ga kam gijang me ban wan ra mat jang me ko try ya gaba men shime ki bat ya gaba me men proy ko ma me penroy ya ki art ligi do ka bat sant ligi pu bagin lang la ko try shisha ban long ka bor nagamenta ga kam kaba kraw ga jang me hagani ga bor ngi wan ban buti la ga jang shekri ga ban sa ai ga kubor bagan long ga bor ko try nagamenta jang ka ga sami ga kubor bagata kan long ga jingbam ka ba nagamenta jingi way pe iwe hoy ko try shangi bangin yai ne ame bar kam tam ko try laban long ga bam laban ai shiga kam ga jame ringi ko try ling ba ka por ka ba men sa ai pa diki kalat ya ga ba ki laban the yu jing kar khu ling ba ga jing kar khu ga ba me ai ba ki laban ai ru ya ga ba kiru ken yo ka ju ka kalat ban thep ya ga ban ai shi jing ai ngo ku try bi ye ayu ngen ong ayu ngen dawa me wa tip lot e ga jing dan kam jangi ba ya rap ingi try ba ngen ai menta ya ga do anot ka jangi tang sheme ba tang sheme ka buram ka long ka jame ha ga tengu jis ngapan amen. Kebeli cibun Iaiman, namun tak kena Jingrwai, bukan ai, pada jengil pada kapor, tu boleh kerku ya pi, lembaga kesap katalen kabu boleh ai pi, pinang lak ban penun kam lembaga por, pinang wan jong kecing imu jong pi, ban pinang lak ban cakri you boleh lembaga sengi por pinang wan, kena kapor, ila poi pat sakawai kebenta jong kecing cakri kejongi, akabang siyo asngau no, ya kubor, nak tin jong boleh, kubor istar. Ya kena kapor ni dan pedang jongi I kong I Kharshiing I ban hapok Balang nang tai nang mo plang
Di nakaliang senior Christian in the World Society, ang ni Lumshyiap, ni pediang subhai pikong, ya kajing lakloy kajong pi, mapinuan hang ni Balang kajong i, ban sim hang ni benta, bat kamtam kaba pisayo ban bed ya khubor nak tin jong bulai. Ikong i Kharshiing, ilong lu iwe ni secretary jong ka NEICC Women's Assembly. Di nakaliang jong i, ni ay kublay i sa isin. Wat pedeng ka jingbun kam ka jong i, hanray, idan pedeng ka jong i na kapor. Bat nakaliang society, nga Duwai bulay undan kat epikong. Ako mo na kapor komenta, kamtam, ya kubor ka ba pinsam pedeng ka jong i. Kanong kubor ka bulay Ukraine lamba jong pi. Bat kanong kubor ka ba anyo jaka, hagidot no kemensim ka jong i. Habang inmi na kanaka ying, ka jong bulay inmi rengkat ba kubor, bat ka jinggerku. Kebau bulai untek pada kejungi nak kapor. Karena kapor, asua ba ikong ngan sim ngan benta. Ini ya snok ti dan ini ya snok. Ke Jingrwai, ke nempar ke sunspa inyo pulai. Sunspa inyo pulai, nak ba thumai bat sunspa du puan nak ba khamrim. Ke jingpun krau ya utrai. Utrai ulong sim. Yang ini riwai lang. Ban ya ro ya u. Kamen sim kelabang. Penjam ke ketin pen krau ya u. Nong penim nak bangu. Borok saut lagi dekat, borok san lagi dekat. Kenembar kebasan sepak inyo pulai. Untrai ulong usim yang in ya riwai lang ban ya ro ya u ka men sim ka lambang benjam kang tin ben krau ya u nong ben enda ka bangun uji su sen shar usim jing song long ya ni u ben kun par a lor ka ken u shong ben jam kang tin ben krau ya u nong ben em dang ka bangun kan jom nang kun chang kun kahi ma ba un troi kim bom jiu kun u jisu christ lai ben jam kang tin ben krau ya u nong ben em dang ka bangun ang tingka mon u blay u trai jong i u shuang abandang ka bertai nong bun jong u kan long ben jam kak tin ben krau ya u nong ben em dang ka bangun ngong ku men ki riu ngen u jisu hi un bang ban ya lam ya pi ben cha ying ba u lan thao ki angel kun kin sa wa shen ban tu roi blai tu le ku men
Vice President jong ka Senior CE Society ke jong pi hang ni, Secretary dekat baro jong ka Jingiaseng samla ke jong pi hang ni. Ngai ku blaya pi baro ha kerteng ke batiang tam ke jong utrai bat unong penim jongi uji sukres. Nga ai ku blayru kerpang ya pastor wala imla bandon lang hang ni pastor pendap. Ngai ku blay badai na ka Jingialam ke jong ba la phone yang ban shim bentalang bat ka Jingiaseng samla ka jong pi hang ni min shim snem rei namar ba ka jingdon jong ka pandemic im shim lala ya ka ban ya kendo min shim snem rei ai ngo pan ba ublei ula pli pa ya ka la sa shisien bangin yo ya ka ban ya shim bentalang bat pi ha bukum ka ni ka jan mi di shwa bangin ya poi syakani ka benta ka ni ka jan mi tungin ya le chwa ka jong blei ya ka jing duai ko pa chingi bab neng sai sen pa ko try ba chin ka chan miet iwan ko pa ka ban ai ka jingo pa ka bram shame ken ko try ya ka ba mela pan la bat yengi sa sien kum ki khun samla ko pa ban yo ya ka ban yalum lang ka yeng ka kan tang khut ka chang me ya ka ban ye shakri ban punan buram kar pang e ab kum ka sngi ban kan mau ko try ya ka sngi ya ka ba me mela job thiau ken ko pa ya ka jing yap a try ngi ai ngo me ko try ya ka ba mela pan la yengi kat ni ken ko pa ban ya don kum ni ka yeng ka tang khut ka chang me don kat ba ka shakri ka chang me a try kam dani e kin ko try ki jing pun kre hoi ki chang akum ka bri rit pen janai kin ko pa ba habangan bet ba jin ka por kin ko try kin dolong ken ki khubor ba ki tien ki ba me don ka ban kren ba jin ka por sngo ko pa la ka jing duai jong ka shakri ka barit ka chang me ikini baro ngi demi duai ngi pan khot kar pan tang tang jong jisu me blong ju menen men ta bre long ju ki ba bom chikot ru amen. Hakani ka jan miet ka balong ru ka sngi ka ba kham kerpang hangi ki khon kristan nama ka ka sngi ka ba utrai jongi ula job no ya ka jingyap ka khubor esta hakani ka jan miet ka ba ngakwa ban pen ken mau banginya per khat lang kum ki khon samla ka long ya ka ba ngala pen shong nong rem na ka gospel ka jong umarkas kal nong ka ba khat ri ka khat ka baning kong kum tu ter bat ngakwa bat kham ya ban ya ka tu ka benta ha ka dur jong ka jingkali ka baong u ei uban pentulun no ya umau yangi u ei uban pentulun no ya umau yangi pakat khot hi borok ko wei ko ong ilaya kren parlok hi te u ei uban pentulun no ya umau yangi na ka jingkhang jong ka jingtep khendiat shwab nginya poi shang ka benta nga shukwa ya ka banya thu khendiat ha ka banga pen kre ya ka ni ka program ki don lightly ki benta lani ki topic ki banga kwa ya ka banwan ra lama juni ka jan miet hendrai ha banga la shong ya ka ban perkhat lani ka ban puson kumnu kan wan ra ya ka ni ka program ya ka ni ka ha ka ni ka jan miet kawan ka jing ha ka jing mut ka jonga nga ka jing mut ka jing perkhat ka jonga nga kwa banwan ra da ka wei ka benta hendrai ka men siem ka jonga pat ka pen i yang ada ka wei ka benta ti ka don ka jingele hapreng jong kata mat khat du ka ni ka kat bang nang ka kata ka man ka jonga ban pen kre da kata ka wei ka benta ka bangala perkhat nrei ublei upen shay nga upen i man kat banga pule ka jingmut perkhat ka jonga ka let bet sha ka ni ka benta ka bangala pule mentan bat nga ai ngu padi ublei ha ka ni ka jan miet ha banga let jingaseng ha ka jingaseng arsien hang te ha ka balang halai impra ublei pat ujubab no ya ka jingduai ka jonga ba i pastor GPL ka do ila kren pat thik ya kata ka topik ka banga ngakwa ya ka banwan ra alma jini ka por namar kata nga sku thu ba ublei udon la ka jong ka plan ha ka kum ka ni ka jan miet banwan ra yangi ya ka ni ka benta na ka tien ka bukhuit ka jong ublei tikhindiat idan ru i parlok i jonga i bayawan lang alma jini ka por i insam i bade i women working secretary hangte hapo jong ka hapo office hangte PCI jong ka PWF idon kat bat ngi hang ni inum song thu ya ka Kharshiing an chu ai i khendiat ya khanang ba ila ban song thu ya ke ngi ya kren lu ma jani ka jan miet the Bible portion for our short meditation this very evening I've taken from the Gospel according to Saint Mark chapter 16 verses 1 following and also I'd like to draw our attention especially on those very questions which Mary Magdalene, Mary the mother of Jacob and Salome had a conversation on the way to the tomb, which says, who will roll the stone away from the entrance of the tomb?
ke Esther kadai ka sngi ka ba ki wei pat ki balang li si ki khot ya ka kadai kata ka sngi pas kha kadai kata ka sngi ka ba ya u jisu ujongi ya utrai ujongi la sa nar phla la tep bat hakap kum kadai ka sngi Esther ulami pat bat ula job ya ka jingyap kadai ru ka sngi ka ba kham karpang yangi ki khun kristan ni kita ki riunget kristan satla ka perthai hak ba u jisu ulami pat bat ula job no ya ka bor jong ka jingyap kadai ru ka sngi ka ba ai pat yangi sashisien ya ka jingkermen ban em kita ki kintien ki ba hakador jong ka jingkali hakaba ka kadai ki kintien ki ba ka Mary ka nok Magdala ka Mary ka kemi u Jacob bat ka Salome ki la yakren haba ki la ya lenti ban le sha ka ni ka jingtab haba ong pentulun hakawai pa ka kintien ngila ban bu hakawai pa ka kintien ngila ban bu da ka ba ong weng ka ba mut ngis ngau thu badon ke ai ka ba wit hakmat jongi badon kam ban weng no ya ka la ni ban pentulun no ya utau ba wit hakmat jongi khanang ba ka linti ka jongi la ni ke ai ka ba ngi mut ban le la ni ban pet kan long ka ba shai bat ka ba clear ba umau pat hang ni ngis ngau thu mas dong umau ko ngis ngau thu bo dei u kenjau u ba ula ban dei u baret la ni u ba kraw bat ka jingkhang jong ka jingtab ka jingkhang jong ka jingtab da dangi pet ha ka jing batai ki ong ka dei kata ka dwar la dangi pet na ka dictionary khasi ki ong ka dei kata ka jingkhang ba nama kata ngis ngau thu ka jingkhang jong ka jingtab ko mat ka jingkhang ba jong kata ka jingtab ba ka jingtab pat ka dei kata ka thlio ngi tep baro ba dei ka thlio ko bangi lati ha ka ban bu iki brio ki balayam ha ki por ki ba menchwa ki jutab haba kitab iki brio ki juti ki ju klong ya ulum lani ya umau siang lani ya ka kenro ba ki sa thap hang ta ba hadien kata ki sa khang pat lani ki sa ka pat da umau ka ai ka daw ko bala penlong ya ki beken ka no da umau ya kata ka thlio jing tam ki don artali ki ai ka jing ka baning kong ka dai bakin ya da na ka jing wan bam jong ki mrat ha ka pon men miet da mar ka jing tam ka kham jingai na ki jaka ka ba ki brio ki shong ki sa ban long hakawai pat ka benta ka dai ban yada ni ki brio khnang bikin nungwan ya ka ban pliet lani ban rung lani ban tu no ya ka met jungita ki brio ki bayam ha kan yang jiu lo ong ba haba ki laka ya umau ha ka jingtam ki juta ru da ka shun ya uta umau jong ka jingtam ka jingta shun kamlong ko mangile mangi shani mo ngi pushara ya kanu ka ba ngi dang dep ban shna thamai ngi le da ka shun lani da kanu ka ba ngi pushara ya ka ban itanan Henry ka hagi niki hagi jiu ka jinget ka jongki ba kita da ka shun ka long ba haba banyada ba menu ki numla ya ka ban pentelun nani ban kata ya kata ka jingkhang lani kata mau ka jong ka jingtem namala da ki kata ya ka kin salong bom khoi no kat kum kan yam ka jongki ya kani ka jingja ka jingmi pat ka jong jisu ngi i ki la record hagi ki gospel baro Henry ka ya per pat na ka wei ka gospel sha ka wei pat namar ke jing tho namar ki nong tho ki ba pher nrei ki tho pat la dangi pule ya borok kini ki gospel ki bala tho sha phang ka jing mi pat ka jong jisu ngi i pat ya ka wei ka thong ba kata ka long ki tho be tang sha phang ka jing mi pat ka jong jisu Christ ha ka gospel ka jong Marcus la ya tho yangi la ong ba ha ka sngi bala pen kre ya ka sabatan habala hadien bala dab ban dab ya jisu la ong la wan u Joseph u bana Arimathaya Umintri ubadon brom ulawan hakmat jong upilan bad ban pan ya ka met ke jong ujisu ba unyo ban tep don brom ya u hadien kata upilat hadien ba ula khat ya usyakri ujong u ban pha ban pentikna la ujisu ula yap ne em bad hadien ba pentikna ba ula yam la ong ba la ai ya ka met ke jong ujisu ha u Joseph ba unyo ya ka ban tep ya u But uni Joseph ula shim ya ka met ke jong ujisu ula sop span da kata ka jan linan ka bani but ula bo ru ya u ha kata ka jingtap ka bathamai ka ba om paju tep breu menuru but hadian kata la pentulun no ya uni umau ubakraw hakmat jong kata ka jingtap anda bala dap ka sngi sabatan ka Mary ka nong Magdala ka Mary ka kami ka jong Jacob bad ka Salome kila thiet yikini ki jing iobi kila wan ban ra ya ka ban pensle ya ujisu Loong badang step pernah hakani ka sngi ka baning kong jong kata yau haswa hamar bay mi ka sngi kini kilangut kilawan ban ra kita gijing iobi bat haba kidang yahat lenti loong kila ya kren parlok hi iwei kilaong uban pentulun no ya umau yangi na ka jingkhang jong ka jingtam
Kenang bikin yo ban rong hapo bat ban pen kelan gini ke jing ilbi ya ka met ke jong Jisu. Bat anda ba kila poi hang ta hak ta ka jing tem. Haba kila jingo kila I ba ya umau la pen tulun no. Bat ka jing uta umau ba krau jong ka jing tem la pen tulun no. Bat long haba kila sud hapo kila I ya wei usamla uba syong hakaliang kamon ubala kop iki janli ke bejin sur. Bat kila syap tiang uni usamla ulong wat syap tiang. Hatu piyawat ya Jisu ubala Nazaret ubala saknar pna ubala mi pan dan hang ni ulami no kipet hakajaka ka blabo ya u. Utau samla ulong ru haki kilet no dia thu haki senran ki jong u ha u Petrus ru ba ula let haswa jong pi shagali la ya bat hangta pinyo I u kumba ulong hapi kita ki kan thairu kilami no bat anda kilami no kila let no dah ka jing syap tiang. Loong Jisu anda haba ulami pan ulalet ban mi ningkong hakani ka Mary kano Magdala. Bat hakata kapor kani ka Mary haba kala sakhi kala ya I Jisu ba ulami pan. Kala let ya ka banya thu syaki we pat ya ka jing mi pat ka jong u ya ki baro ka bala la ja. Dengan penkut no hang tai kani ka jing ya thu syapang ka jing mi pat ka jong Jisu. Tina kani ka jing ja nginyu I don lai ti teli ki lai teli ki ka baning kong ka jingkit kli ka jongki ya lau kan rat ka jingkit kli ka jongki ya lau kan rat ka pamut ka Mary ka nong Magdala ka Mary ka Kemiu Jacob bat ka Salome kitip baya Jisu la sa nar pna kin kikin thai baro langot kitip baya Jisu la sa nar pna ulayap la tep kirki u la syukalan u da ka janlinan ka bani. Bat kem shimla yo ya ka ban le ya ka no ru ka jing le niam ka jing re ru kom ya ka met ka jong Jisu. Bat namar ka tangin yo I hang ni ha ki benta ki ba syakmat ba mariadap ka ni ka sisa batan kini ha ka tayaw ka bening kong dang step kilami ya ka ban wan sya ka ni ka lum jing tab ban laki thiet ru kita ki jing iobi ban wan ban pensle ya ka met ka jong Jisu. Kani ka penpau ya ka jing kit kli ka jong ki ka baki kidan kumno ban le na ka benta lau jong ukan rat. Ban pen kala ni ke jing iobi ban le nyam na ka benta jong u ka ba pen pau ru bagi ken kor yo u bat ka jing kit kli ke jong ki ya u ka pen ka pau ba wat la don shu bat ki mark mat ha ka met nang ta ka ba ar ka jing ka baki don yo u ka jing ka baki don yo u ni jumlian mo ban ong phai ni ki ken tin ni ong da ka tin pareng mo sometimes just being there is enough ni ong dan dai teng lada pimla balai ru handai tang ba phila don hajan jongi ngi la hun ngi kemen kamen siem ngi jumlian ha ban ong ngi kini ki kintin kani ka jingle ka jongki ka ba ki let chakani ka jing tap ka jong Jisu ka ba pen pau ya ka jing ka jongki ya ka care ka concern ka jongki ya Jisu bat ya ka kam ka jongki lem da dai ba ki ya Jisu kim jin dalawan shu chaka jing tap na mabu ulayab bat ka jing yadai ka jongki bat uru kala syukut no ha ka jing yap ka jong Jisu. Nrei penban kini ki ken thai kilawan haba kitep wat haba kitep baya ka jing tep laka no da umau ba ubahe ki dai tam ki ken thai kin nomla ya ka ban pen telun yo to umau bat ru kat kom ka jing yet jong ki jiu ba uno la ni ka no ka bakta ya ka ta ka jing tep la ni ya to umau khang ubalata da ka shun kin long bom khoi no kat kom ka nyam Henry namar ka jing iet ba ki don kim ken wat la kitep ba wat la kim tep kum no ban le we ban pen tulun yo to umau Henry namar ka jing thrang ka ji ka jong ki ka jing angnot ka jong ki ban le na ka benta kon ran ki wan syakata ka jing tep nang ta ka benta ka balai ka jing long la kloi ka jong ki ban yalap syapang jong u ini I hang tu ha ki benta ki ba kham shadian ba Jisu ha ba ulami pan ning kong ha ka ni ka Mary ka nong Magdala bat habaka kala tip bat kala sakhi bau Jisu ulami pan kala let kam shimla atatien rei kala nget bat kala let kloi ka banya thu she kita ki para senran ki jong u la ni kita ki para nong buat ki jong u shapang ka ni ka khubor phalla ka balala jia ka balawan ban jia la ne baka kala sakhi lagi jong ki kman ki para samla ka ni ka jingkeli ka ba uwei pa uwei samla ka wei pa ka samla ngi keli ha ki bakum ki ni ki por ki mamenta uei uban pentuluno ya umau yangi uei uban pentuluno ya umau yangi ka ka bangamut ban phalang jingmut hakani ka janmiet Esther ka long
Syapang jong ni umau ubala pentulun no. Uai uni umau. Uai uni umau ubala ka ha ka jing ka jungi kum ki khon samla. Ubangi kum ki khon samla ngi kwa ya ka ban pentulun no ya u da ka por ka jongi hinrai ngem la. Umau hang ni ubathau ke jing ke jingiaseng ke jing kendo kila balong ke jing pang ke jing shitam ke jing khuslai ke babon chan ki jing mlien ki basneu ki bangi ngi le ki bate ro ngi ki bangi ngi kwa ban laj re ngim la ban laj nang ta ki jing mlien ki basneu kum ka nuksa ki kam auria ki jing di bu a ki wei pat ki jing long ki basneu ki jing bishni ki jing puihun ka badon ha ka jing ki jongi ka bahaki ni ki sngi ki ken rei ba kum ki samla ngim la ban laj kham tam ha ki ni ki sngi ki ba hadu kata kata habangi mi ngi tang shumi in la yeng ki bon ki jing sngo pha ki jing terwa ki ba wan ha ka jing ki jongi bon ba ki samla menta ki bangat ha ka depression ki anxiety ki ba perkhat kumno ban le kumno ngan lat ni ki jing ki yale marwai ngakwa ban share ha ka ni ka janmet ya ka wei ke jing ja ka ba nga syam ha ka jing dei parlok ka jonga idon iwe iparlok jonga hakani ka lockdown kum ka samla idon ya usamla uba i bha ila i the mesiam ha yu bat ka jing perkhat ka jong i ka long ba hadu bakut ban ya poi ban ya tho ban ya shong ya sa ringkat bat re hapdeng jong to ka lockdown kila ya don hapdeng ka jing bom sngu thu jing mut bat kan san kila ya khlat no ka jing ya dei ka jong ki bat ha ka por ka ba utau samla ula i no i ka jing mut ka jing perkhat ka jong i ki kam ki jam ki jong i ki la laj no baro idai ban le online classes ki jong i mai dei no hikai imla shu ka jing mut perkhat kam poi shu ka bam ka thia ka dam ka jong i im biang shu ila ring swai ila ret ba na ma ba ka jor ka jing perkhat ha ka jing ka jong i ila perkhat marwei teng ilong ba ngan sngo ko mangan pendukut no ila ka jong ka jong i isngau yong bang ngamla shu ban laj ila syate ha ka wei ka kamra imla shu ya ka ban laj ban mi no shabar nang ta ka jing le ran ka wan na ki briu ki la tip ki bahayeng basam ki kur ki khabaro ki la etip lot ka jing ya dai ka jong i nama kata i keluar jumut ha ka wei ka jing janmiet lockdown ha ka por ka bangila laj kum to khandiat chi kenta kita ka lockdown ila ifon yang na mai dei ibet jonga te ila phone yang ai yong ia thu ikini ki jing da ila thu ikini ki jing ha kata ka janmiet ha ka por bangi bala ailat ban lat kum to sipor iwan hang te hadhan kiti bangasa iwan hang te na din kata iwan ia thu ekani ka jing ja bat haba ila ia thu kum tang ila ya shong ya kren ya selok bat i ngasu ong i ong ia thu pentip shu ublai kita ki jing syam ki jong phi ngong yam hakmat jong u bat hakata ka janmiet yam i Duwai i yam hakmat jong ublai hadu ba ka jing yam ka jong i ngam la shu ban pentingan i pat do nuot i yam hadu kata i plalut i kita ki jing syam ki jong i baro akhmat jong ublai bat hadien kata ila sedang ban plai ong ban adu pangayat bat u nga klet no ai ublai nga thong sim ya u ban ke ai ka batang ma u un kemen ma u yong nga kloi ban le ki ai ru yong nga klet no wa yu ublai de ibriu i ba iet ban shakri ublai hinrai tang namar ka jing don ka jong i na ni ka jing yat denti ka jong i bat uni usamla u ba i don ila bakla ka jing yat denti ka jong i ila pen sngosi ya ublai hadien kata bangai ya kren bat i ngong ho pi iet nga sung thu hadien bangi iet yano bangi don ke chinga dai ngi iet adu kom siam ma i isngau badai bat ma u bala ban ni ki baro mtre shu andai lat tang ma u andai nga shu ong i iskin tien ngong yi tai parlok jonga ngong ye thu u blai la da uniu breu ba pi iet hadu kata u dai si shau ta u benta u ba pi u benta u jong pi u ban ye shong ya sa ran kat ba pi pentip shu u blai u tip ban yarap bat un penti kena ya pi un pen syai udai lani dai utau bri uba pi perkhat hadien katu ka ne por hadien katu ka ne benai ila phone yang ayong emi nga asok comment mentai yong na do ka por na do ki por ki bangala let ki counseling class hadien bangila yo e ke jing hikai ke jing pen i na ki counselor ki prepare yong ala shania nga shu IT bet hu blai yong kat ba ublai hi upenyat kat ba ublai u ibet hanrai mentai yong ala sok ka mensim ngam khuslai shu ngam perwashu ikita ki ke baro tingarung la so komen mai dei parlok i jonga i banga ngai i bat hadien dang menta lai tayo how di ubanai February idang phone yang i phone biang i pentip yong imi utu ubriu ubanga nga i the mensim kat to menta ulamut ya ka banya tho no
พี่ยังบอกมันเท่าเราเมื่ออยากกับบัญญัติโนอุเบลอุยอีอุเจ็บนามารกตาแกกับบัดได้นะกับเป็นตาจงพี่บัดแกกับบำได้นะกับเป็นตาจงพี่ฮะบางงี้เงียทั่วอุเบลอุเวงกันบัดอุเป็นอีอย่างงี้อุเวงนัวเอวตาอุมาอุบวิทฮักกัลันตีจงงี้เลซีอุบันเป็นบักลายาดอยากกัลันตีกับจงงี้เต็งมาเรยงี้กะลีกุมกิซัมลามนูบัญญัติเล่มอย่างงี้อุบันเวงยากินี่กิจิงกิจิงจินจาร์กิจิงกินโดกุมกิซัมลาหากนี่กับจันเมียดเอสเตอร์อุเบลอุจูบาบอุตรวารุอย่างงี้วงงานเวงงี้kita ki mau ki baka hak lenti ke jong phi u jisu ula pentulun yu mau nak kata nak jing khang jong kata ke jing tem bat u dei ru ni uju u jisu uban weng no lani uban pentulun no yau ta mau uba wet hak jing ya lenti ke jong ni ubangi ngila persang daka bor ka jingla ka jongi kum ki samla ngila persang han rengim la ban le kom ta namar kata ke ka badan kam yangi bangin le habukum kini kapor tunginya pet yat lai tili ki bangas ngau bakalong ka badai ka badon kam yangi kum ki samla bangin le habukum kini kapor ka ba bat ka bajenjar hadu kata ta kum yangi ki samla ka baning kong ngin pentip yiki jingdon kam ki jongi sho ublei ngin pentip yiki jingdon kam ki jongi sha ublei pentip hakaktian pareng ki ong to make known to inform ka ba penpau ya ka respect ka jongi ya ladang ya ki wei pat ka mut ba ubadai bangis ngau dai ba mau untip yikita ki jingdon kam ki jongi lani kita ki jing jinjar ki jongi hakajing shisha ublei utip yiki jingdon kam ki jongi shwa bangi ngin pan lani ngin pan no u hakba henry ublei usngap pi pentip ne em sha u haba yap haba klat kino ki brio haki yeng ki jongi wat la ki bahayeng lani ki latip ya kata ka jingja lani ki pramajan hasnong hathau ki latip ya kata ka jingja baladon ki baklat haki yeng ka sem ka jongi ni ju kum ka respect ban respect ya ki ni ju pha ban pentip shaki ba ila klat no ini ita kata ka de ka ba ngi ju le kum ki khasi ban pentip kum ka respect iki wei pat pin pila ban kili balai pat ba ublei usngap haba utip yakini ki jing don kam ki jongi ka jubab kolong haba ngi ngis ngau thu bangi don kam ki jing yaram pen ban ngim pan ki jing yaram yo le si ublei un perkhat ko bangi ki brio mo ba ngi biang ngim don kam ki wei pat ma ki don ki brio ne ki don ki brio ki ba le si hayeng hasem hajing trail ani hangno ba kim hun yak ka ba ki wei ki le teng hayeng la dap sat yeng si sien dang la dang iwan ngim hun ngile biang la dap le yakani ngim hun ngile biang ngim don ka to ka jing hun le si ublei ron perkhat ba phim hun phikwa ya ka ban le hi namar kata usngap phi pentip ne em sha ublei ya kata ka jing don kam ka jong phi ba namar kata ka tien ka jong ublei ha ki philippi gal nong ka ba saw ka khat ka ban rio ko ong do phin pentip ya ka jing pan ki jong phi sha ublei Henry habangi ngim bentip ni snap jar kau mut ba ngim kwa ba uta ubadai bantip untip ye ki jingdon kam ki jongi pingi kom ki priang ki jumat ye ki jingge ngi yakendo ye ki mau siang ha ka jingyat lenti ka jongi kham ta mi ngi ki samna ngi persang hi ban le ka bor ka jingla ka jongi ba teng ha ka ta ka jing persang ki jongi ngi or ngi hap ngi pang ngi shitom ba teng poi shuru ka jingyap ru Onda haba ngi syam ba om don la shu la syakir saudong baro saudong ngim la shu ya kaban lan ngi perkhat sakaban syam pat daki wei ki lenti ban penkut no e kita ban lat ni kita baro dak bangi penyap dak bangi le dak kum ni kum tai ka ketien ki jong blai ha ka bening kong jong ki Petrus kal nong ka basan ka khot ban nyau uong bread halo jong ui ki jing khuslai jong phi baro na ba usumal sukher ma u shaphang jong phi kani ka de ka jing kular ka jong ublai yangi How you anas kalong ka bakhat rio ka khot ka ba arpusa uang ublei Ukraine shai uang na hadu menta phem pat ju pan ai ruem to pan ti ba phinyo dyang bat ka jing kemen jong phi kan long ka badam ublei utroa uang pan hawa pidon kam ka jing rap pan ba kumba jisu ula job ya ka jing yap ula pentulun yo tau mau ula mi pat na ka jing yap te ya phiru ba ka jing kemen jong phi kan long ka badam to pan ken ya ka ka ba phi pidon kam khnang ba ka ta ka jing kemen ka jong phi kan long ka badap hakisngi ka jing em ki jong phi nang ta ka benta ka ba ar ngin long ki samla ki bakit ya ka lungkor ka jong utrai ngin long ki samla ki bakit ya ka lungkor ka jong utrai na ka Jingrwai so sun ai ka long ka ba lai ka khot ka ba ar phnyo ko ong ka ba yu ubre ban kit ya ka lungkor ka badang samla
ka jingkit lengkor kamut ban ong ban don tang ka jingkit khlie henry ka jingkit ka lengkor kamut ru bangin don ya kata ka jing trei hok ka jongi ya ka kam habadang dang shat dang klan ngin trei smart ngin trei pendam ya ka kam ka jongi bat ngin kum bagi ni ki ken thai langot ki don ya ka ki ngau thu ya ka jingkit khlie ka jongki ya lau kan ran bat ban trei hok ya kata ka kam ke jongki ki ngau thu ba ya kata ka kam ke jongki ki ki trei ba ki dai ban trei hok wa lagi ngau thu ba ma u don shu bat ki ha ka met henry kata ka lingkor ka jongki ka ba ki ket kam shim la kut no kum taru ka dawa kum jo yangi kum ki para samla ho oi ngi nyakit ngi nyai kit ya ka kam ke jong ukan ran bat om tang kata ka dawa ru yangi bangin trei hok ya ka nu ka kam ka bangi ni trei ka kam ka baret lani ka ba kraw ka nu ka bangi ngi le ni ka de ka kam ka ba ublei ula bentai ngi ka long ru habangi ngi trei la ngi le e jing ai isn't a la ngi le ka nu ka kam ngin ai ya ka ba batam bat habangi trei ru ngin num put ran sing ko mo ang ka tien ki jong blei ngin num put ran sing ya ka bangi ngi le ngin le la ka bari la ni ha ka ba pau oi ha ubriu ngin num yo e ki jing yaro ki bre ki num yo e ki jing le ki jongi henry Matthias kan nong ka ban rio ko khat ka ba sa ko ong ba kita ki jing le ki jong phi ki jing le ki jong phi ha ka bari ukpa jong me ubaye e ya me ha ka ta ha ka bari un ai nong ya me ha ka pa pau phi ublei jongi kurkhu ukulari ngi tangi jing kurkhu suda kat chabangi pha henry mangi hi ngi kyar la ni ngi phai dia no ya u ka benta ka balai nget ha u klem artatien nget ha u klem artatien habangi duai bat nginget habangi duai ngin duai ru bat nginget scam ba ka ei ka bangi ngi pan no ublei ngin yo pdiang na umarkas kal nong ka ba khat wei ka khat ka ba arpusa ko ong na marka tang ong hapi ba ki ei baro kat ka ba phi pan ha ba pikir pan to nget ba phin yo adyang de ya kata phin yo ngin artatien kum ki wei pat ki bom nget ban ong batip ublei u yos ngau ne em ki jing duai ki jongi ti ublei u ya i ne em ki ta ka jing khot kar pat ki jongi don par ki onga duai bro shi kata ki snem kum ki khon samla ngim yo i ka juba ndre kum ki samla hi ngi don ya ka jing long ka jongi bangim la sha ya ka e ka bangi ngi kwa ka e ka bangi ngi i ka mut i kwa ban yo no menta hi i kwa ban i ya ka result menta hi kumbangi jurai mo hagi por ki bangi dang khna ublei ulong babha ho oi ulong babha ni pinti kina bo ublei jungi ulong babha om tang bo ulong babha ublei jungi ulong ru ublei bakraw ublei ubala bad om don ken ka bom la bad ublei ujongi ini i ki nuksa ki babon na ka tien ki jong ublei ba upen em ya wat yo balayam upen ya baduko upen kala snam ya ko ka bon ba ki nuksa na ka tien ki jong ublei ki ba pinsa ki ba sakhi ba ki ba pin shisha ba ublei jongi udei ken ublei ba kraw na mar ka ta ngin nget scam ha u klem artatien khadu e ka khubor esta ha ka ni ka chan miet ka khot yangi lang ki para samla ha ka ni ka chan miet ka long ba kumba u jisu ula pentulun yo ni u mau na ka jingtam ula mi pan ula job ya ka jingyam bat ka bor jong ka jingyam kamla ya ka ban bat ya u bat kum ki samla ngin ai lat yo ni u jisu bon pentulun ma ni u jo u jisu u ba le iki kamba u ba pentulun yo ni u mau ngin ai lat bon pentulun ni kita ki mau ba ki badon ha ka jingya denti ka jongi ru kum ki khon samla kabangi ngila persang da ka bor ke jongi ngim la an ringin ai lat ya u jisu bon le ya ka kamba ha ka jing em ka jongi kumbang ala ong shakmat ba ka esta ka jingmi pad ka jong utrai jingi u Yesu Christ ka ai yangi sa hisien ya ka jingkermen ban em ka jingtap ka bathali ka badap tang da ka jingkermen bad ka jing job sudah ublei ka jing sok undon kat bat ai bor yangi ling ba jong ni ka esta hau ni usnam aja arpwe kum ki samlangin snow thu ba don ken uwe ubala mi pad ubala job na ka jing yap uban penyo ru yangi ya kata ka jing job bat ban ya rap ru yangi ban pentelun ban weng no ikini ki mau siang ki ba wit ha ka jing ya lenti ka jongi kum ki khon samna da ka bangi shania bat wat ken ya ka khmat ka jong u compare u mau ba u ba he kat no ru henrei ublei jongi ulong ublei ubala bat ublei jongi udei ken ublei jong ki kamba ublei un kerkhu ya kani ka jing slok ka ba lingkot lemba jeni ka jan miet un kerkhu un ai bor un don kat ya ka senior society ka jong phi hang ne unang yai ai bor ba kum ki samla
ngin kan mau ban pai ki khmat ki changi tang shu habang imat ha ga jingya lenti ki changi imat ya ga jingsok lani ki jingjanja ngin pai ki khmat ki changi shu un isnei ro ya ka ban ker khui ki nong ket kam baro bat pinang la ya ka ban penyat ya kan ka Jingiaseng samla ka jong pi na ka por sha ka por om da ka bor ka changi kum ki breu hun rei da ka bor bat ka Jingialam ka jong utrai ba unong panim changi uji sukres ublei un ker khu na ka ban ta ka borom ka jong u amen. Han kapor ni asngo gijing benda ni sekretari. Kini kalau program tentang ni si ublei kemenuan, kue tarik menai besar acara kue, Nongialam long Vice President, Sdang Duwai, Miss DP Bandang Maulong, Nongkren, Iaiman Mesan FM Kharshiing, Minyo Jingiaseng kentang, baik pokok Nongialam Iaiman Mesan FM Kharshiing, kat karur kol kelong naka gospel Marcos, kelong khatway dekat Arpuar, kat Arpulai. Jyrwa kerpang nyo ni Mr. Badan Bok Warjeri, kat nong kentang Jingo nong Mr. Tapa. Presbyterian Nongialam long Vice President, nong Sdang Duwai Miss DP Bandang Maulong, nyo Jingiaseng kentang pokok Jingialam Mesan FM Kharshiing, ke rukol nyo naka gospel Marcos nong khatway dekat Arpuar Arpulai. Jyrwa kerpang nyo ni Mr. Badan Bok Warjeri, nong kentang Jingo Mr. Tapa. Kublai sibun ekong ngementak kubor, wapila ai deng jengi kapor. Tu boleh ngker kui pi, wah kubor ke bapi pila bet nemakan kapor. Kalong sak jeng kerku, yang i kun samla bat ingi barok ke badan kan ke yeng ke bukoi kentang jong boleh. Ngin mi nang ni kum kun ke belap temai jong boleh. Kam tam yang i samla ngin ken mau. Bah kejingim kejengi dan sibun kejingi kejingale ki mau ba ki normal man telep kejingim kejengi henai kumbai kong lep mau gide ngin phai shu blei ngin don ta kejinget paskam mengila banile berbulai un pelat yangi kejingile kejingim kejengi blei un kurku pi kong unang ai pi kamer ka phat bokoj bakhia unang kurku kai kasam kejang pi badru kumju ya kam kejang pi don menteri kumis sekretari joka ni ICC deng kejimun kam kejang pi Rei ublei Nongialam pi, bat unai bor pi, hakanunu kebentar ublei, penun kam pi, kebentar pin pla, ya Kharshiing jong u, tu ublei kurku, yangi bat tu ublei kurku, kena kapor, jo kejing sekali, saya istin pengai ublei yangi lang barok makana kapor, hoj ke barok ini simenta, nadu Nongialam Jingrwai, ibatem, iba Pule ketin jong ublei, bat yangi lang barok, so ngin mi nak kena yeng ke bukoi kentang jong ublei. Lengkat kejing kerku jong boleh, boleh kejing sok undan lem, undan lengkat lem ni, lembak kesengi kapor benangwan kejing kejengi. Ini Duwai no kejing sekali kejengi, kerana kapor, tapi hasnok tilang, Jingrwai kejingwai ke frapun riu, nak kot Jingrwai ke batamai, bat frapinyo, nak kot Jingrwai ke bakamrim. Hajing tep ulah tia jisu nong penim, kesengi balai uap utrai jonga, joj na jing tep ulami. Tak jing job ba yakin nong sun, kum nong job ulami na jingiap dom, bat uim bat rukoj bat sensial junom, ulami haleluya ulami, bat hadin kena Jingrwai, dan kerpat imestar arpung rob, ba in sobahaban pelaj ingin kejing keru bernuai, Jingrwai bat frapun riu bat frapinyo. Anjing tem ulan tia jin sunong penem kan sngi balai uang untran jongang joina jitem ulami dan kan jing jom bayang kinong sun kumunong jom dulamina jing yam dong ban
emban riung kun ban sen sharan jiu nam ulami ulami hallelujah ulami sam ein jing tem ki am jisu nong ben em sam ein gan jing shon shang u troi jong am join na jing dem ulami dan gan jing jom ba yang ki nong shun kum nong jom ulami na jing yam dom ban em ban riu kun ban sen shar jiu nam ulami ulami hallelujah ulami jing yam kam lam ban ban jisu nong pen em yu mau bang kang uran un troi jong am join na jing dem ulami dan kan jing jom ba yang ki nong shun kum nong jom ulami na jing yam dom ban em ban riung kun ban sen shar jiu nam ulami ulami hallelujah ulami Dan ya Duwai. Ablay buk pa jungi ubab ning. Ni aingu ime ablay nam tagan ka sngi. Ka bakraw ka bagantang. Ka jong me abangi kong ki khun ki jong me. Ni kan mau ye ka sngi ka jingmi pat ka jong me. Na ka jing tep mela job ye ka jingdum mela rob ye bo jong baman mela job ye ka jingiap. Pada ka sngi ka balai mela mik pat na kamta man panem ye ngi ki bre ki bapop ki barem. Mga tablay niya aingur unang tangan ni kapor, jong ni ka janmit, mami pala ingi kat ni. Ang indona ka ni ka jing ka bakantang ka jong me, ya ka ban syakri, bat ban kraw ya me. Kerku ablay ya ki banta barok, malyo ban pandep, lamba jing na por, kerpang nam ta ka kubor, bak syakri ka jong me. Labet, ban kan mau ingi, ba manu bala pantalon yung mau. Hey, ablay bi ingi skem. Aday ka bor ka jong me ablay bi eh, ba mela ya ban pantalon yung mau. Belakang ya kajing tep kajong me, menginges kamera belai bi kajing em kajongi, idon cibon teliki mau ki baka, ya kajing em bagi bapan tut ya kajing yat nanti kajongi kum ki khon kajong me, raya rap ingi, mengingin la ban shani ame, namar melong belai badan bor halor ki eke baro, ubala man weng ya kajing bagi kajing yat nanti kajongi kum ki khon, hasla jong kani kendau, nang ya gerku ilo jong syakri kajong me, hangnu ya kabame me penon kam, ya ka kentalong ya kabor kajong me. Pemdir ablay ngi sami no nang ka jing bakan tang jong me. Lai tu ingi de jing kerku ki ba tam jong me. Kar ba jing ai ki ba biang jong try ba no pen MBA jong u Jesus Christ. Jing ba jong blai ka pa. Lem ba jing slok ki ba tiang ba jing ba chai bor jong man sim ba ko. Ai ba ki di lai ki jing kerku ha wei blai. Ki nyai shong nyai sa rang kat ba ngi kun ki khon jong me. Rang kat ba ka balang hang de. Rang kat ru ba ki rungai ki ba don hang ni ba tha ka leng satlak jong ba thai. Ki ba ban mani ban syakri Bad ban pendan burom ya ka karteng ka jome. Nadu menta syadu ki bam cikot. Amen.